milang presiden UCMD jungi hak balak khot ingi wat lah nila penpau ya ka jing songsi ka jongi ba kat kum ki memorandum of understanding shua ban corporatize la don dak jing tho ba dai ban shim yingi kum ki way ni stakeholders into confidence la ka dai ban wan ra kanu ka change hapo ki service conditions ki jongi tengah kwa ban ong pi ba very strong yang hak legal hak ba ke ka bing mengile shuaban corporatize ya ka MSCB ngilas dang ni kan ka jingi kren nadu usnam arajar lai ba klem kut ter hadu ba kabinet kala shim ya karai au arajar khandai shipo but hadu ini gisni iba menta de mensyukua ban penpai fi hang ni ba kumbo honorable chief minister jongi hakasau krik fi ila ai ya press briefing ke jongi halor ba ka kabinet kala I discuss ko sni but ila penpau ya ka wi ka kentien ka boong kan no sien ngin bail out ya ka MECL bat kini ki utilities ki jongki hanre meneng yo bini discuss bat CMD bat ni penpau kan ni ba bat ni kwa ru bo ba untip ya kan ni ba ka government ru kan ha ben shim ya ka jing ba kli ka jongka balengi ong ya kata but the documents kabang done as part of the corporatization kabadan kat kum ka section 133 Jog Electricity Act hak ba la dai bandan pension corpus funds hak ba praspa 10 crore la walk out hak tu kapor as on 31st March 2010 hak ba ka government kan ai siapo kan ka corpus fund ka badai nakabenta kinong trei jong ka MSCB hatu kapor haswa jong ka life poitrik umaj arajar sipo ya ka terminal benefits ke jongki ka kisong thai kata ka dei ke gratuity ki pension sebat kiwe bat kumjuru ke monthly pension ke jongki handai ke pasongsi kolong ba haduk mentah sipisaru nimpat dio nak sarkar kiwe ki states kila aya kini commitments bat kila aya kini ki pisah siapo ki utilities ke jongki la ka dei ke Assam la ka dei ke Bihar ya ka dei ke UP pakai states ke ai ka tang state of Meghalaya ka sipisaru iksampat ai tika ni ka deke hakaba ka penlong ya ka MECL bahkan seal ya kini kinong trei ki jongka ki bala chong than hadin jong usnem March arajar sipo bahkan seal nakapla ka revenue ka jongkahi bat nan yuthu ifi nlor ba seal ya kini ki leave encashment ki gratuity ki commutations bat kumju kiwe bat ka monthly pension haduk mentah kalau ajan kot cakap praspa kurur wat la kataru ya kini terminal benefits ki pensioner haduk license ki blak song thai ngimpala ban clear load ya ka hok bagi ki benyo bat ka pasmusi kolong ba hidon na pedang jong kita ki blak song thai kila lek no kila i no ingi na kani ko perthai klem dayo ya ki dues ki jongki dekani ka dek pen kata ba ngi ka pasmusi ba ngi kum ki paranong tre de takadaw la de fikanya ke actual valuation bahak tu kapor kari praspa 10 crore mentah kan ni kamduna ya khatsan 4 crore la da ka government ka ayangi ya kan mentah kata khatsan 4 crore hatu
nginang keren ya kata kaji failure ke jongi itai di bang kwa ban buak man kanang bu pai baru unsung phu ba kamdai ba government kabil out ini hot kidam gipor ka ba ai kijing arab harai ngin haban wat ya kijing shisha to ka ba ar kolong ba ngi kum kinong tray nya keren men network CMD ngi ai ka commitments ka jongi ka bangin tray 100% naka benta bat penbah ya kan organization ngin let hadu ka level lowest level ba kumno bangila ban bil yaki brio ibala ayo ka light ke jongki kumno ngila ban yarap yaki bat kumno bangin penkio ya ka revenue ke jongi handre ngon ong IP la ngila ya kataru ngidon kam ya ka jeng trailang ka management hakaba ngidon kam he ujongi uban wat daw yangi uban victimize yangi iban tha dapok ikot kubor hapok ki social media ba ya kajing tay kajong kimi kipa iba kimi kipa tresutom la tak hang to baka de corruption money katangi penpau mene ni penpau kajing songsi ba ni condemn yukum kita ki ai ke tadang ni seong government constitute ya ke inquiry ni kwa berkerensa ya kata ngila ban lek ngila ban file ya katuka newspaper ya ka defamation hari ngim kwa ban chata tadang ni kwa ban penpau ni ba ni don kam ya ka management kaban guide yangi kaban peni yangi kaban mairu yangi hari ka management pat kaban victimize yangi kaban wadaw yangi kumno ban suspend bet katangi gila kan syai mene bat tangna wis ong idon kam bangini trailang bat hakujo ka poru ka government kadai ban sngothu ba haba ni biliki assets ki jongi ka leshka power stations ka new umtru power stations ni haban shimlon kum ba khat saus pa khat sans pa crore ke interest ka bahe ka khat R% khat lai percent ni haban siwe kani hari habang file ka tarif hapo ka commission ka bas ngosi ka long ba habang kwa ka tarif ka ba sauten ka saupia ngiyo ka tarif ka ba atan ka akunia ngiyo ka tarif ka ba shiten ka kandai kunia kumnong in service kini ki loans takadaw ni don kam ya ka jingarap jong government namar ngi build kini ki assets ka jongno ka MCL but kini ki holding companies but kini ki subsidiaries companies kadai jongno ngide ban syai bakani kadai 100% jong ka state government ni kini ki dong try jong ka state government kimdai ban sngotho bakala ban ong ba ka MSCB ni kata ka MECL kamdai ka jongki pi ka don kum kata ka jing perkhat menta wat ki bar ka dong jing perkhat ba kamdai ka jong ni kadai ka jong kita ki nong try kita ka MCL kadai kata ngak percaya pi ba 100% kadai ka jong ka state government lada ka distribution je ka MCL ka collapse ka government ka collapse ini syai kata lada ka distribution ka collapse ka government ka collapse tak daw ngidon kam halor jong kini ki ATMC loss mo ke bangi keren bangi lek nu udai schemes ka badai ban reduce kini ki loss saus pak kuror gini banyo na poka state government hado menta sipisaru 4 ayengi nangta kuma PE ki industry tarif nya keren kata hilong ki baduna pasong siba kali tang apa ka state ka jongi ka bajia kani hakaba ka he ka tarif ka jong consumers ban yaki industries kani kadi ke AKA ka bangidon kam mani trelang kum ginong tre the management the government but ki regulators kata ka MSCRC kamna belong one sided kumno menta ki domestic consumer kin subsidize to industries actually kidai ki industries ban subsidize ya kita ki low income group ki domestic consumers ki jongi ada ka state ka jongi kolong da kampung de kini ki ke bangi habres bar kumjuru kuma PE ba manakani hakani ka assembly ka beladap la ekran hapo ka house halor jong kani ka power purchase agreement kepada jong NTPC kani ka ke ka sarkar ka jongi ka la sign bat ka government of India takada mi ko ban ba ban come out of this PPE power purchase agreement hakaba nginam dan kam chu seal ya ka ai bang de seal claim the draw ya kani ka power
Tekani ka DKA ka bangi kwa ban ong epi ba ngikwa banya trailang. Handai hakajo ka por pat. Lada ka future ka jongi kum kinong tre labu ka uncertainty ka bangim tip de kum kinong tre hi PE hang ne barkhat unions associations barkhat ngilong kawai de ngi kermen ba kum bakalong menta CMD jongi ulang bo lead ya ka delegations haka bangin lek banyak kendo the power minister bat kum juru yo chief minister khenang bakila banyak keren bahala syai kasngi hapo ka cabinet bat nakaliang ka jongi ngila ai kattu kan nuk jengmut haka ba ke ai ka bangin achieve haka short term ka bangin improve bat kum juru kum no bangin improve haka ni ka long term idon ka bangin la banyak result mentah-mentah ngimla banyak mentah-mentah result Okay, we'll be there by that time. Handrai. So much information. Handrai pini ka ni result hagini ki arts nem license nem kini ki flagship schemes jong government of India ka bangi hapan implement mangi pi bun ki ka ba ngin hapan lut na ka revenue ko mani ka jongi hadena bot man maintain kini be it manpower bar ki weru de kanir wakta ba hakajing penya bet ya renti ya kani organisation ka jongi pinpet ya ka maintenance cost ka jongi pila pun mudur beberapa kami ka state tangsan pulak berapa kami ka state UNM hakshi banai kani ka bahe tam apa ka state ka jongi Handrai ngai ku blay yak tu ki employees ka jongi nadu ki baret tu ki field officers controlling officers ya treasure tom bat sngi bat miet bat slap bat leer lada fi ai ko makini kisngi ba fi ba slap atto lada dai bakila ki private parties kim selia kikin pay tangkum no bakini ka revenue angle ngi ngini thu fi hadu boroj kata nakada bang ikwa pen biang power yu pay ba teng la neglect ya ka revenue ma pemdan manpower namar balai bang hapen biang ya ka power supply 24/7 yo pay ba hari private tarkum no selia ya ka power pay ka revenue kumno penyo pisah shwa hari la ka supply ka jong pi sapun ta san ngatan serusturu mele ka badai tang siteng ngata kata ka dike bang hapnya syai bahaya kani pi ta ka daw ngako abon pi ba ngidon kam bani trelang nakaliang ka jongi ki belong responsible unions and associations leaders ngiladap ong ki feel employees ki jongi ki officers ki jongi ngini ai 100% bang ni trelang berka management government ru ka dibanwan chakmat bani trelang bat kumjuru regulator MSCRC ru kat kum ka section 65 but 108 65 ka keren chapangka raw subsidy ka bag government kan ai sikino gibenta ka bag sungu ban ai but ka section 108 pa ko ang ba kanu ka directions ka bag ai ka government ka prevail kata halor ta takadaw ni kerman mementa ba government under section 108 jong ka act kan ai ka direction sa ka MSCRC hakaba kan incorporate yaki badai nakabanta ka jingmentoy ka jongi ki employees ki pensioners ngilayo ay banya keren ba ngiladap ong ba menta it's a criminal offense ba arbnai ki pensioners ki jongi ki myo ay pensions ka jongi ki ba pli nyo po propose nam kanai posnam si ekin leng hakan ka por ka menta kum ni ki fuan ngi ki yam ngi ong ki apado kasantrik da fi myo aswa kasantrik khatwe khandro trek laka day yangi bangin mi pay ba lada day kini gilong kapa ke jongi ibala temen ki haban mi syapo surok pisngo thu ma pi kan long kumno nim ku ai kata takdaw ni appeal sekinong mikmat ke jongi ba syai kasngi cabinet meeting apin perkhat bahai kani ni kum kinong tray ni ai ke assurance bangin tray but balaka doni kata ka sincerity monitor ma fina po ka power department monitor ma fina po ka finance department ai kan dan ka review meeting ma lashu yangi hakini shipos nem lashu yangi ngan chutu api namar haka por bangi kedang dei ka por jeng MSCB ka power dues kolong tang kumba hapo sispa kror hari hakini ki shipo kat wais nem ka kio segi khatsan 8 crore namar balashu kun suat yangi
la su e kon swet ingi takadaw na pok power department na pok finance department monitor ya performance jungi monitor ya performance jang management ka jungi monitor ya performance jang board of directors ki jungi nang ba ngi kwa bani i at the end of the day ngang haban im nak pension ka bangin yo nang ni ngingin haban im nak ni pension ka bangin yo nang ni ikwa bahkan ni organisation ka jungi kan kio te sang ini nga appeal ya ki nong mikmat ki jungi barkha ki parties irrespective ngimdan kanu ka party lines ngimdan kanu ka bangin ayu ngingi kwa bet ba on whole ya kini lightly but kum kinong tray habang yong man ya perkhat lang ngila ban da ka bangi tray lang ngila ban ra syakmat ban pen kio ya kini organisation ka jungi na ka banta ka jongi na ka banta ka jung montoy ka jong pajba ban na ka banta ka jung montoy jong ka state ibarak hoy namar MCL ka day one of the biggest industries apa ka state ka jungi ka ba ai kam ai jam habar kha kiliang bala ka ni ka prosper bor hoy ka state hi ka prosper ki khna ka jungi buan pulen sabar kita kena kal nadu bare do behe ngine yo jung montoy tang da gini kentien ku blesibon